Naduh nang khynnah hi nga pyrshang hi ban shna ïa ki kali kai mynshuwa, te nga nang khynnah. Te mynshuwa nga la thmu ban trei kane kam shna kali lad. Ar snem mynshuwa nga la wan sha kane ka shnong Mawtneng kaba don hapoh Ri Bhoi District ban ïakynduh ïa uwei u samla uba kyrteng u Kitbok ban wan ban ïakynduh ïa u hadien ba u la shna ïa kawei ka kali dieng kaba la dang ïa nujor ïa kane ka kali dieng bad ka kali mynta ka la jan ïa syriem. Te mynta sa shisien pat nga la wan hiar biang sha kane ka shnong ban ïakynduh hi ïa u Bah Kitbok na ka bynta ka jingpynlah jong u ban pynurlong sa ïa kane kawei pat ka jingshna jong u, kata ka long ka bike da kaba pynkylla ïa ka scooter sha kane ka bike bad ban modify, ban pynitynnad, kaba la pynshongkhia shisha ïa kane ka jingshna jong u. Te ha kano ka rukom la pynwandur ïa kane ka bike, ngin ïakren bad u bad kiei kita ki sienjam kiba un shim ban kham pynbha pat ïa kane ka sap ka phong kaba u don kum u samla ha kane ka thaiñ. Bah Kitbok, kumno ka wan kata ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba phin shna ïa kane ka bike naduh nyngkong pat? Nga pyrkhat shuwa ba ka duh kata ka kali, te ka don kane ka scooter jong nga mynshuwa. Te nga pyrkhat ban shna ïa kane kein, namar ba suk ka leit ka wan te. Namar ka dang duh kata te jar hi ban leit trei ta. Te shu shna mula mula hi. Katno por ka shim por pat kane ba phin pyndep kane baroh pat? Nga shna kane pyndep tu shi jan miet hi nga kein trei, te nga shu shna kai shiphang arphang, tu nga pyndep shi ar taïew hi. Kiei kiei ki tiar kiba donkam kiba phi shim napoh ka scooter ban pyndait sha kane pat? Nga shim na ka scooter, nga shim tang kane ka engine, silencer, bad kane ka headlight jong ka. Tang kita hi nga shim na scooter. Te kine kiwei kiwei nga leh da ki nal grill, square pipe. Shim na kine ki tayar jong ka motorcar. Hadien na khmat. Kumno ka wan ki jingmut pat kumne ba phin pynwandur kumne pat? Lada ngi peit ka long khia, ka long ki bike rem dor ma, kiba itynnad mynta. Kumno ka wan ka jingmut jong phi ba phin pyndait kum kine ki welding kiei kine ba phi leh? Kane nga shu shna kai mula mula namar ba kam pat dei hi ba nga shna ta haduh ba kan da wandur hi. Nga shu pynkah ïa kine ki tiar ba don shapoh. Ngi kynmaw mynshuwa ruh phi la shna teng ïa kawei ka kali dei, da kaba phi shim da ki tiar ki tar jong ka auto ma pynwandur. Te mynta ïa kane ruh kumjuh, kiei pat hadien habud da dei ba phi dang ïoh lad ei ei kumto pat phin dang ïaid shakhmat ha kane ka kam ne kumno ne, phi don kaei ka jingthmu? Ai, nga dang kham ïoh lad hynrei te nga mut ban modify kumne hi. Ka biang ka kam te. Naduh dang khynnah hi hato phi don ta ka mynsiem ba phin leh ïa kine ki kam ne kumno ne? Ai, naduh nang khynnah hi nga pyrshang hi ban shna ïa ki kali kai mynshuwa, por nga nang khynnah. Te mynshuwa nga la thmu ban trei kane kam shna kali, nga ïoh lad te. Kane ka jingleh jong phi dei long ki jingshna jong phi kein. Kim dei tang ba phi shna, phi pynbha, hynrei phi modify ruh ïa ki. Ha kano ka rukom, kumno ki wan ki design jong ki? Lada nga kynmaw ar snem mynshuwa ba nga wan ruh phi shna ïa kawei ka kali dieng. Te sa mynta ruh ïa kane ka bike phi la pynwandur kumne. Te kumno ki wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, phi ïoh jinghikai ei ei tharai? Ïa ka jinghikai te ngam ïoh ei re. Nga don hi kata ka sap kyrpang ba ki ong ba ai Blei. Ta nga shu nang na ka nang hi. Kumno phi pynwandur pat ïa kine ki, phi peit na ei na ei ne phi shu pyrkhat na lade hi ne ba ngan buh kane hangne kan itynnad, ngan pynwan da kane kan itynnad ne kumno ne? Kata te ngam peit hi re, nga shu shna hi mynta, nga shu ot tiar, nga shu pyndap hi mynta, ngam khlem peit ei hi re. Namar da nga peit ka mut ka la bam por phi. Te nga shu shna hi ka design mula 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 mula. Lada ngi peit khyndiat dei, Kane ka bike kumba ka long kumne, naduh mynno phi la ñiah ïa kane ka bike, bad shaduh shaei phi la ïaid kaba kham jngai tam ka lynti kaba phi ïaid? Ïa kane, mar shu dep shna hi nga la pyrshang hi bniah, nga ïaid sha Mawlasnai, sha Mynsaiñ. Shaduh Mawlasnai phi la poi? Mawlasnai, oi, oi. Kane. Kam pynthut ei ei? Kam pynthut. Katno ka jingbam phniang pat? Jingbam phniang nangne sha Mawlasnai ka bam 1 litar, ïa. 1 litar. Ka duna da ïa nujor bad kiwei ki, bad ka scooter kaba phi don mynshuwa ne kumno ne? Em, kajuh hi ka rukom. Kajuh beit ka long. Phniang. Bah Kitbok, lada nga phah batai ïa phi kita ki spare part mo kiba phi pyndonkam hangne, kiei kiei kita ki spare part kiba phi pyndonkam hangne ban pynlong ïa kane kawei ka bike kaba itynnad kane? Ïa kine nga shim tang na ka scooter hi. Kine ka jong ka headlight. Te kane ka accelerator nga shim scooter. Te kane ka jong steering. Te katu engine, sensor. Te jong scooter. Te kine ka scanner ka dei jong ka bike. Te ka tyre jong ka Maruti car. Te kane body jong ka dei ki na ki square pipe, shna. Te ki ba shait leh grill. Nangta shiliang ruh don hi ka jong kane u dei u front wheel jong ka bike, u shing front wheel. Ni steering dei na ki pipe hi shna, shna hi ni pipe. Te da kheiñ baroh pat ka jinglut katno phi lut ïa kine? Ka jinglut te ngam pat nang hi re ma kheiñ namar ba nga shu shim ki tiar nangne na dukan hi. Te ngam pat nang hi re, pat nang ong hi re katno jinglut, nga thied tang kane ka signal light 500 ka, tang ta nga pynlut kane. Kane ka jaka buh umphniang mo, phi ong na ka scooter, ha kano ka rukom phi pynwan dur ïa kane namar ka dei ka side, nga dang bakla, ka dei na side. Na side jong ka cover jong ka engine. Te nga shu pynwan tang ka tangki hi, napoh te nga cover na kawei ka tangki. Ka tangki scooter hi nga buh shapoh. Oh, okay. Kane ka seat ruh ma? Oi, ka seat ka jaka dei jong scooter. Scooter hi. Brake shiliang don tang brake khmat. Don brake ban na khmat. Khmat, oi. Pat shna re din da. Ha kaba ïadei hi bad kane ka kam kaba phi sngewtynnat pat ban leh dei. Lada ki wan ki briew ban kin phah modify phi ki bike, hato phi don ka jingthmu ban pynshna na bynta kiwei ruh ne kumno kane ka kam, phin dang bteng ne kumno ne? Nga don ka jingthmu pynshna kiwei ruh da ki wan. Kane ka kam nga ïoh lad te nga lah ai ban kwah hi ban trei ïa kane ka kam hi namar ba nga don sap ïa kane hi kam sha trei. Kwah hi ban, nga ïoh lad te ban pynheh ïa ka. Te na ka liang jong ngi hi ngi kitbok kitrwiang ïa phi Bah Kitbok ba phin nang kiew shaphrang ha kine ki kam kiba phi sngewtynnat ban leh. Khublei shibun eh.